hagan ni ka por ka bamta ngim la klem da pen pau ya ka jing song si ya ka jing song diaw haga men sim amar ka jing klat kin san bat kindit ka jong i MP badan buram jungi nakaliang juga ministry ngi a ya ka kubor junga jing song lem ya ki bahieng ki basem ki jong i bat ngi dwairu bo blay ma uhi un pentengen ya ka yeng ka sem ka jong i bat ya ka jelahi borok kawe bat ngi tip baka tin jong blay ka ong baka jingmut ka jong blay baka jingmut jong briu kim ya day kilenti ki jong briu kilenti jong blay kim ya day tani ta blay udan laga jong ka jing thumu blay udan laga jong ka plan badeng ta nakaliang ka jongi ngimla ban le in rei tang ban duai bat ban aingo ru ya ki aka baro namar ka ta ken ka baga tin ka jong blay ka ong hagi aka baro tongin aingo namar ka ne ken kalong ka mon ka jong blay how Chris Jesus shapi ka mon ka jong blay ka long tang begin shu aingo bet tani ka por ngin poiru shagawai pat ka benta pa ka takalong bang inyo sngoru ya ka jing pla na i rezo idan banyathu ya ka ai ko try ulale haga ji im jo i rezo idena ni na shlong tang ba i threi kta spo Bangalore ti dan banyathu ya ka ai ka ba blay ulale haga ji im ka jo i lawan yathu khanang i lawan khanang senika office ka jingi banyathu ya ka ai ka ba jisu ulale haga met ka jong i haga ji im ka jong i ni snap khindiat haga ni ka por ya ka jing pla jong ka ni ka khun ka jong blay ani ka por ni don ye rizo in ya tho ek ei mo try la le ya met ka jagi ipan ka ya bnai go la le ki si go la no but in ya tho i don ni ei wa ja ke I really trying to I really trying more hakini ki bnai bla da ma try ho bnai jan dia dan ka jimpang jong fibroid dia ada check up ki doctor chiti po Bangalore dia ki doctor ki on yang apa ngam la ban kia ni na ban kia ta tu we ni la ba pin la ban ti ki da bai kumba handri bnai dia nong to pada long insurance kumla dan long ban completely and ngai ngwa ka ka step long sa pet ka jingkan jang man ka step dia ada kasi pasal itu mai on ba ki regular cyst ki beran fibroid dia bu ha ta ti ka ba pi pang dia ben kia pi dia da ka jingat yang dua ngai ya madam khosio on try dia tang me ka stam ko jang ben kia ma da ka jingat ngam ko ta dengan yo kia dia hadina aku baship nai apna tu dengan so ba da ka jimpang ka bleeding kam don sure dia ngai check up dia ka ba phla ka long ka ba ngai lecture po hospital dia ki doktor ki orang am don sure dia ki orang pile ku am ka bol ka jang jisu ka snam ko jang jisu dia ngai mo you play tu orang baru show play wow praise the lord ki snap man la singi pastor okay I go play with scap na ngai ngok mo ko na shibong ang ki pastor ang tay amen jang dia am ho ito sa wan sa kin do yang ta dia yang ban pen do ifi tan ba ila shnam okay ni jisu ye da dai fi doktor ki om bom na show ki om na show ki phadi to ai bengai review banai dia kada bai bareng phadi ki om to asu jam ngam try me dan ka bor pen kia ma ha ki ka bom la ha me ki ke ki no par dala ki lingo doktor na ki file uno tinga ai mo yung like ku shi pun pastor ku ye di sa to benai ka video ta fi praise the lord okay ma ku shi pun to sa play dan ka fi Doi da fi ma doi ta try to por ani go in go pa ni kun zame ai go la pun kia ai ka ai mo se try ma le ki kamba ai ji im je le ko try la pun kia ai ka na ta ji pang fibroid da play ni ai mo ko boram boram mi se me go pa mana ka ku ni ko mana ai bo ne kun kana la man pla kana la man so ki ka ma da la di ka bor ke jom ni try kana ne ra nya le ji sha ba ni thu ki ji ba ke jom ni ba ni ka bor ke jom ni try na ka ku ni zo ka ji ke be ji ko try ni pa ro ko se Bangalore na ku ka kam ji tre ji no ga ji sha ba ka lo na bless ne kon ke jom ni try ha ka te ni Jesus hallelujah amen praise the Lord kani ken ka de ke jing sha ba ka tin jong blay ka ong bakata ka bamla dau briu kalong ka bala how blay jisu ong ya kata ka bamla u briu kilong ki bala how blay teding ta u blay ulong u bala baro bat kam don ke ai ke bamla baru try ka dei tang ka we bang ihap ban shukarmen bet ihap ban shania bet ban shunget bet ya ke ai ka bau blay un le aga ji em ga jongi nakasngi chika sngi ba nakapor chika por ngi i ya ka jigle phla ga jong blay nakasngi
Shagasngi banakapor shakapor ngi bagakti ke jong blay kam ju sange abantrei. Ya ka ba open kia ya ka ba ule ki kamba ule ban ngi ya ki jing trei ke jong blay hado kini ki sngi ke bamenta. Mono bala ban mudur ki doktor ki kamla ban mudur ba i rezo i yo kia ki pet ki test bagi ba kita ki jingpang kata ke jingpang hi kam dan shu haga met ke jong i. Bat kedai kata haba i langet habi la tuai habi la syak skor ke tin ke jong blay. Pada bila pediang ya kata ke jingpen kia da ke jinget ke jong i. Ka met jong i kala yo kia shisha. Pagadi kata nga ay mensim ya pi ke ni ke por ke mentaru. Bala pi pang kat ba pi pang. Lada pi shitom kat ba pi shitom. Kan mau ke ni ke we. Mau try ubangi ki syakri, u try ubala ban le ki kamba. Ngi puli ke ju ska ju. Wong ngalong utrai ublay halor ke dok baro hato don kabamla bat nga. Utrai wong kata te ngalong utrai ublay halor ke dok baro hato don kabamla bat nga. Kam don kano kaba tan ni utrai. Jeremia lai pu ar ke dekat kabar penyo ke kren ni kata. Kam don kano kaba krau hado kata bo ublay am umla ban le. Lene kamdan kano ka barit ado kata ka bau try tre ban le. Aku abanong if you le bet. Namar pi dai ki khon ki chong u. Ngatep u isen ai plat de pi. Ngatep u et plat de pi ngatep. Haba pi pang ma ur upang. Tadeng ta haba ki khon ki pang pi tharai ki mi ki pa ki suk mo ka men sim. Bagade kata aku abanong if you ke sngi. Haba pi jinjar, haba pi osat ke jingem. Haba pi mat ke jingele. Ki jinge shem ki jinge kendo ki baharu kam ke jinge ke jong pi sya ate kita ki baro nga kwa ban ong ifi kum ki brung yem la ban le ai lengi don you try jongi u bah baneng u bala ban le ki kamba nam ta ke jinge ke jongi pada bangi yam ha bangi u ha bangi kerpat ha u tni ta ke tin ke jong blai ka ong Philippi sao ko khat ban re ko ong ku slai ki e ru henre ha ke jing duai ha ke jing kerpat lamba ke jing ai ngu to fin pen tip ya ke jing pan ke jong pi sho blai ti kata ke jing suk ke jong blai ka bapalat ya ke jing shampang baro kan ri jai ya ke do anut jong pi bat ya ke jing bot ke jong pi how Christ Jesus kan den tang ka ban ong ya pi wat chep tiang ke wat ku slai ke ru ndre ha ke jing duai managa singi duai mani yero you try pen crowd you try pagli ka por fin kerpat ya ke fi don kam try ngadon kami kata ko abanong ipik ni kawai bu try la ada tip lupa re ke fi dan kam shubun tip yang se uang try ya kerpat ya me ko bau jisu ang om kamon jong an kamon ke jong me tadeng ta kamon ke jong blai ka long bon le bha be ya ji im ke jongi ka babel ka ong kita ato khmi ba tomat bu try ulong bo bha utry jongi ulong bo bha onum kelan kata ulong be u bo bha ngini i be ke jing bha ke jong blai ka jing im ke jongi hang ni ka por nga kwa ban duai na ka bentai jong pi ki ba pang ki shitam ya pi ki badan hapeng ki jing sha te ki jing sha khom ha ka bor ki jing su si ha ka bor jong ki jing khuslai ha ka bor jong ki jing thang ha ka men sim pi pang ha ka do no pi pat ha ka men sim kwa ban duai na ka bentai jong pi kwa ban ong pi wat num do jing kermen long kat balong ja kat ba ja shakri bi trai wanum pet shikaman na shkadiang wanum pet yigi keiru henry shakri be utrai kum lopen kya irizo kum lopen kya ikiwe munle kum taru ya pi ke negasni utrai jungi krau pala tadeng tangi pediang ya ke jingpen kya i pediang ya ke bor kamba ke jong blai mari ke ke bo blai lo kular wong ke tangan le bet blai jungi umju thak blai jungi umju lamler blai jungi umju kelaktin ya ke bo lo ong baru blai jukala ke jinglong ukrau bet ula bet udan bor bet badeng ta u eat bet yipi ni tangi ni dwai ni ke por ta ni dwai trabi ni ke por ni dap ta ke jing sungu ye me tra me de blai badap ta ke jing eat me de blai badap ta ke jing isnai me de blai badap chisha ta ke jing ai try habaki kun jemeki yam habaki kon jameki ot habaki kon jameki pat ka do not ki pat ka ben sim habaki kon ki jameko tragi shate shakho try ngatip ya ka ne ka wai menum shong klik ti de try
kumba melawan na beneng sya kendo ban pelat yangi naga pop melawan ban pelat yangi naga dujok ding naga jing penrem ke bobam jikot melawan ba mela pelat ku terang tip ku kuna haga niga por me don ru ban pelat yang nagi khun ki jong me naga jing susi naga jing khuslai naga jing pang naga jing hitam naga jing syate syak kum hagi bor jong baman nu syaitan un pelat ya piru nagi taken ki bor ki bapte ki bakum pi ke jing blin ke snew nagi jing di nagi jing penbuat nagi taken ki ba pen snew ya ga met ke jong pi bat ya ga long yeng ga long sem ke jong pi ka ba to ka bolute ya ga kamai ke ji ke jong pi ya ga jing sup ya ga jing kemen na ga yeng ke jong pi ka ba to no ya ga ta ken ke ji dai na ga yeng ke jong pi ha ga ni ke sngi ha ga kerteng u jisu apa tat iki bor jing dom barkhat kinda dekut na ba pipin yo along gi bre ki ba light lut baru jisu la da ble e kata arajas na men chwa gading pena kadai ngi tang bersyup pediang bat ban aingo namar kala don lupa i pediang da jingat i pediang kan da ka men sim jong jing shania lut outrai i pediang i ke jipen kia aka met jongi kada tim ke jing pang barok ka ba ka met ke jongi kada ja kada dam menta kada ban yap no shi sendan kadi bendu no isu sendan ngada tim yang no ga jingpang ga met jong pi ha no ga met si kadi ga met ji klung na ga met jong bela samla ki bela rangba ha ga ni ga sngi ga kren ni ga jingpen kia ha ga keteng jisu pi yo kia pa diang da ga jingat jisu de badap da ga jing iet badap da ga jing snai bela kamba pi ngadwai nga kerku ya pi ngada kerku si sha pi pin long ki bela kerku pin long shisha in ki breu ki bakot ki bakia haga men sim haga jing mut berkat wada ga met ka pat ke jong pi pinang kiu haga jing le ke jong pi ke jing trei ke jing ta haga jing pule dang le jong pi pin long ga kli am ga tdong pin long ki ba lor am ki ba po pinai teng shan pinai pranai haga ki e ba pi le na ga benta ka buram ke jong blai dua nga ker ku pi baro haga kerteng u Jesus Christ unong penem amen wa amen amen trai nang ker ku ye pi i pi wei utrai unang pensle efi utrai unang penon kam ya pi banga ngai pi okia pi o e jikr ko ne kesngi bat ya shakri bi utrai hadok jingwan ke jo blek jing sok lor kat pi ko bleshibun amen